ai ba fin long ki breu ki ba job ki tip ki don ki challenges ki jingale ka jongi kam dai ka do ka snam ki jingale ka jongi ka dai ya kita ki hima ya kita ki bor ya kita ki nong san charge ka jingdum ka jingbam man ka ba kin jaman stream kita ki jaka beneng ka jingale ka jongi ka dai ka ta ki don ki challenges ki don ki jingale ka jingim ka jongi riyai ne ha do ka ba kot ujisu ong tang ka ta tang utau ba yai ne ha do ka ba kot unyola iem ka ba mot on yo ru ya ka cat ya ka ba ulapen kre na ka banta jongi iway pi iway kumba ujisu la job uyo ban shong ha ka cat ukpa bat kumta ma uru on ai hangi ya ka cat ka jongu ya ka bangin shong hala karta ya ka ba ngin yo ru wat ya ka benta ya ka ba ngin ya bishar ya ki angel tadi heng ta ladang yo kat ya ka kabu ban bishar ki angel te nai bishar parabrio hagani ka por nga kwa ban puli na kiktien ka jong blay bat nga kwa ban puli hagani ka por na ka kitab jingpan pau ka nikal nanong ka balay ka nikal dekat ka ba arpoi ba ka bible ka ongom ni utaw ba job ngan ai ha u ban shong lembat nga halor ka ket jonga kumba ngaru nga la job ba nga la shong lembat ukpa jonga halor ka ket jong u jaro badan ki skor tun snow ya ga ei ka ba mensim uong ha kita ki balang ujisu ukran ya gani uong tanguta uba job unyo benta unyo ban shong hagata ka ket tang ki ba job kin yo ban shong ha kata ka ket kumbau jisu la job bau yo ban shong ha ka ket ka jong kupa kita ki ba job ru kin yo ban shong ha ka ket ka jong jisu pi kwa na man shong ha ka ket ring kwa ban ong ifi la da pi ong ho nga kwa ban shong ha ka ket pihak ban ya ling baki jingele namar ka babel ka ong hang ni uta uba job ka ba mot ka don ka jingele ladang ipet ha ka jingele kai football ka don artli bi ki team hab don ka jingele ba deheng ta ha ka ba kot udan bai uwe ne ka don bai ka we ka team ka ba job ka jingele kai ka no ka jingele kai ka don bai uba job ba uba rem kamot ka don bai ka jingele ka don ka ta ka jingeteng ko ha ki artli ki benta ni ha artli ki team ya ka ba ki hap ban yele tang utau ba job ong ka tien ka jong blay unyo ban shong ha ka ta ka ket tang ba job ka mot ka dan shwa ka jingele ba deheng ta pin sa yo shong lada pi job ba lada nga pet ka tien ka jong blay nga yu i ka ne ka we na do ka basdang ngi i bet ba ka dan ka jingele ban yo ban shong ha ka ket lada nga pet ya ka jingim ka jong David hoot lapan sle yo David daw Samuel sim jong blay lawan jur how David ngimtip ya ka kerta ka ba kanusnem lapan sle yu David kidan ki ba ong khatlai do khan riusnem ha ka por bo dang long u khna samla u teenager lapan sle yu daw blay daw ni shakri jong blay u Samuel Henry u David umpat yo ban shong ka ket ka shimpor kumba khat san snami ai baru hapan ya leng ba ke jing ke jin jar ke jing ele ki ba bona ke jing ke jong u bat ulaya le ya kita ki tma wa hapan ya kendu ya kita ki sing ya kita ki dingim wa hapan ya kendu ya Goliath wa hapan ya kendu ru what you im Saul u ya kendu ya kita ki Filistia u ya kendu ya kita ki briu ki ba ya le persaya u ya kendu i ya ka pop wa hapan ya le what ya ka taru Pagka babal ke tu yang i ba anda habau David ula job ya kata ki jingele baro hapdeng ki jing sha thong hapdeng ki jing sha nyau ben hapdeng ki jing sha tharai sniu hapdeng ka jing sha ben ula mare nang ta bat ula job bat namar ba ula job tadeng ta lapen sle u gumusim ban shong hakaket jong kata ka jing sinchar ka babal ke tu ingi hang ni ba hadin ba u David ula job ya kita kitma hadin bula job ya kita ki jingele ka babal ke thu ingi langi puli ar Samuel kalanong ka basan kani ka dekat kabalai ka ong kumni kumta kitmen basan ki Israel baro kilayawan house im Shahebron bat usim David ulate jutang bat ki ha Hebron hakmat utrai bat kilapen sle yu David ban longs im halor ki Israel lapan sle nengkong yu David dau Samuel uhaban ya lang bagi jing ki babon ki jingele ki babon hakata ka jingem ka jong u bat habaula job ya kata ka jingele ki temen basan jong ki Israel ki pen sle pen scam
Yau David bau syong senan haka ket seim ben sensyar ya ke Israel. Kadon ka jing pen slek. Barga kwa banong ifi lapan skam namar bau job ya kita ki jing ele. Kabaar. Habang apet ya ka jing im ka jong weipat usyakri jong blay. Bau tahu di Elisha. Ladang apuli ka ketien ka jong blay ngai ihang ni ba ha ka sien ka benengkong haba u Elijah u Shem ya u Elisha ka ka ba u ulale ka Bible ke thu ingi hani ba ladang pulih ka ni ka por fila ban pulih lang bat ngal fila ban Shem ka ni na ka kitab ka benengkong jong ki sim ka nong ka ba khat khandai ka dekot ka ba khat khandai ka ong kum ni kum tau la lek no nang ta bat ula Shem ya u Elisha u kono shapat u badang lor bat khat ar lingkor ki masih hashwa jong u bat uhi kata ka ba khat ar u Elijah ulayat na jan jeng u bat ula bret ya la ka barandi halor jeng u. Ngi ihang ni hakasien ka banengkong onda haba u Elijah ulai u Elisha ka ba u Elijah ulale ka long ba u bret no ulai ka barandi u bret halor jeng u Elisha. Bat haba la bret ya ka barandi shimla shimna ya ka ket ka jong Elijah hangta henry uhak ban yat lingba ya kata ka jing pensle nani ya kata ka jing syakot bar ka ba ule kam dei ka basuk ya Elisha ban penyap no itigi masih jong baro ban but yang ni ubriu bar ka kam ka ule ka long ka de ka kam ka po tam ba kata ka de ka kam tang ban shu the hakikti ke jong uniu shakri jong blei Elijah uhak ban penpo ile uhak ban penrit ya ledi. But fitip em kani ka thma ban penrit em ka dei ka ba ado kata-kata. Ka thma ban penrit em ka dei ka ba jinjar ado kata-kata. Namar ka kata ia kata ka ego ka jang ubriu. Ka kata ia kata ka maladil ne kata ka haladi ka jang ubriu. Ba kani ka dei ka thma ka ba hakini ki sngi em bon ki briu ki liam hakani ka thma jang ka jing penrit. Bon ki briu kimla ban job ban penrit ya ladi. Laga de hau briu ne hau blai. Henry uni ubriu jong blai ula job ya kene ketma. Ya ka ba ula la ban penrit ya ladi. Udai ubriu beruspa, Elisha udai ubriu beruspa. Udan la ka jong ka kam ka jam, udan la ka jong ka jing tray, dei uba klem kam klem jam, udan ya ka kamai ka ji. But onda haba la bret ya ka barandi, uya snow ya ka jing khot ka ba Elijah khot. Ula bot la ka bot bula I no iki baro bat ka kam ka bule ka long tang ban the hakikti jong Elijah ka de ka kam ka thma ka bajur hado ka thma jong ka jing penrit bat haba u Elisha ula job ya ka ne ka thma ka poi ka por ning kong ula yo ita ka barandi ka jong Elijah ba onda habula yat aga ta ka jing shakri katu kat nisnem baka barandi ka jong u Elijah ka dahap shisha ha u Elisha. Bat namar ba ulay Aisha ka barandi ka hap. Larong no ya Elijah ka kaliding kata ka jingpen slek kata ka barandi kata ka office. Nani kata ka jakatray ka ket ka jakasyong ka jong u Elijah ka hap no ha u Elisha. But u Elisha u yo ini ka ket u yo ini ka office. Ka jong u Elijah namar baulai job ya kata katma jong ka jing penrit ban penrit ya ledi hakmat u syakri jong blai ban penrit ledi ru hakmat jong blai kani kalong ka ji kai hakani ka sngi ka bamenta sa ka waida man neng la kren chpang David nga kren u Elisha ban menta nga kren ya kisenran ki jong u Jisu ru ulakot ikisenran ki jong u. Bat haba ulakot kilabot ya u. Bat haba kilabot yu tra u Jisu klam ai yaki ba kin yo no menta ya kata ka kam ya ka ba u Jisu utrai lane ya kata ka ket ya ka ba u Jisu usyong. U Jisu wahaban penyat yaki leng bagi jing tenjo ki babon. Bada shisang yu ya kata bala tenjo yaki senran ki jong trai. Haki babon ki bentabat kam tam haka ba kat do. Ya ka ba ula no senan yaki. Bat ki kita shep tieng ki kita snow
kita sengokon sweat shisha, but kita don ya kata ka mensim jongka jing artatien ru. Henry kabas ngobang galong baki klempai dien no try. Tading tak kihaban ya leng ba ke jing jinjar ki babon. Kihaban ya leng ba ki jing ki babon, but they hang ta namar bakilaya sya ya kata. Umensim ba khoi ka barandi ke jong Jisu. Andabu Jisu kiu no siya badeng. Hadien kata, shipos ngi hadien. Ka barandi jong ka jing pensle, ka wan haki. Bat ki yo, ya kata ka ket, ya kata ka jaka, ka bau Jisu tray. Ba kata ka long, baki ki shim ya ka benta ka jong tray. Wong kilet siya ka pertay, ban ya lap ya ka gospel siya ki benriyo baro. Baki yo, ya kata ka ket ka jong Jisu. Ya kata ka jaka, ya kata ka office ka jong Jisu. Ya ka baki kishim ya kata ka benta ban le yalap shisha ya ka gospel shigi ben rio baro oh Jisu ang pila ban le kam kraw ban ya kata ka bangangale oh shisha habang ipet you Elisha bu Elijah oh Elisha ula ban le kam kraw ban you Elijah but shisha kini kisni habang ipet ka jing turay jong ka gospel oh Jisu ya tang hapo ha Jerusalem na po Israel kat ba kisenran ki jong up ki poy keleng setelah go pertay kata kadai ka bau try wong baka ching pensle ka wan jor shisha hakini ki khat arngut bat kita lek ban yalap ya ka gospel shiki ben rio baro udah pensle shisha ka barandi ke jong try kada wan shisha haki bat ki dio diang ya kata ka bor no blay kawan ke jingele kawan ke jinge kata ka jinge tengko kan dan be kata ka ki challenges ha ka jingim namar balaya ini hot Judas uklem yai ne katkut no aga jing im ka jung henrai tang kita ki biyai ne hado ka bekut tang kita ken ki ba job kin yo shong ha ka ket mana kwa banong ifi ka ne ka sngiru bi yo shong ha ka ket ka jung ble hoi ble la jet ya pi ble la jet ya fi ba haba la jet hang takin ki jing e ki wan haba ble jet ya pi hang takin ki wan ki jing ele Mlele ke jinge ka ba kumno kwa ban ong fi hab ban yele David hab ban yele ki jinge hab ban yakun ya ki sing ya ki dingim hab ban yakun you Goliath hab ban yakun what you Saul uni breu ba u eat uni breu ba u brom hab ban yakun bat uru hab ban pet na hab ban ri na shisha ngiap ban yele ki nong shun Elijah pen pe bu Elisha la penrit ele di ula job ya kata kisenran jong Jisu ru kila pediang kila kongo ya utrai ba kila pediang ya kata ka bor na utrai ba ka day yang iru haba ngi day ki bala shajet da utrai ula jet ngi haban ya lang ba shibon ki jinjar ka babal ka kran ni kata haba nga puli ka tin ka jong blay ka skobang hado kata namar ba kini kisenran ki yung habang ilabot ya may shisha trangin yo ayu Jisu ang kalong ba te ya uruspa banrong ki magi beneng kamsuk ya kaot banrong na tlu ternia ka babel ka ong ya kata lang ipuli kata no Matius kalong ba khat kendai onda ba kilay kran ni kata Jisu la jubab ya kane wang don puli de khat ka ba do ka arpun riu ter ka ong Jisu te blok mi iki ula ong da ubriu ka bamla andre da ublay ki iki barok kilong ki bala onda kum tau Petros ule thu bolong ha khmi ngila ino iki barok ban ngila yabut ye me na ba kum tang ni yo ayu u Jisu te ula ong haki shishanga ong api ba phi ki ba yabut ya nga ha ka jingpen thamai onda u khun ubriu un shong ha ka khet ka buram jong u phiru phin shong ha ki khat ar ki khet ban bishar ye ki khat ar ki judge Israel oh you right try Jisu ang namar ba pi labot ya nga bat namar ba pi labot de bat hakata ka jing pentmayam ngangan shong ha ket ba mapir pin shong ha ki khat artli ki ket ban bishar ya ki khat arjat ki Israel ki apostol ki yo ban bishar ya ki Israel pitep na mangipat ngin bishar ya no ladang ngingi job ngin shong ka khet ka jong try maka babel ka ong ni rangi puli na ka shiti ka baneng kong ki koren ka long ban riu khot ka balai ka ong ni hatu film tip bangin ya bishar ya ki angel ka bakat no ti lele ya ki ki badai ya ka ni ka jingem ka babel ka ong ba ki apostol kinyo ban bishar ki khat arjat ki Israel henry mangi ki bayat ha ka jing tan mai bat utroy ki bayat ha ka jing job
But namar bangi job ngi syong ka ket ban bishar sunan ya ki angel. Today ta ko abanong yefi. To ai ba fin long ki breu ki ba job ngi tip ki don ki challenges ki jingele ka jongi kam day ka do ka snam ki jingele ka jongi ka day ya kita ki hima ya kita ki bor ya kita ki nong charge ka jingdum ka jingbam man ka bakin jaman stream kita ki jaka beneng ka jingele ka jongi ka day ka ta ki don ki challenges ki don ki jingele ka jingim ka jongi henry yaine ha do ka bakot ujisu ong tang ka ta tangu tau ba yaine ha do ka bakot unyola em ka bomot on yo ru ya ka ket ya ka ba ulapen kre na kabanta jongi iway pi iway. Kumbau Jisu la job uyo ban syong ha ka ket ukpa. But kumta ma uru on ai hangi ka ket ka jongu ya ka bangin syong halagarta ya ka ba ngin yor what ya ka benta ya ka ba ngin ya bishar ya ki angel tadi hang ta ladang yo kat ya ka kabu ban bishar ki angel te nai bishar para brio. Ngai utrain ka ku ya pi ka ni ka sngi ka bamenta lamba ka ni ka jingi kai tadi hang ta ban yo ya kata ka ket ya bau blay lo pen kre pia ban ya lengba shibun ki jing tanjo shibun ki jing janjar yaine scam ka ba kut ke jong pi ka long ka ba batam ka ba kordor tam bagani ka jing ele jong pi kam long i em ban you nu jor bat kata ka buram ya ka bau blay un pen ifi ya kata ka buram ka bun ifi ta ka dau ka ni ka jing ele am ta kam long i ta ka dau mlei kemen na ba fidon na ka jing ele kemen na ba fidon ha kita ki jing e jong ka jing em na marba ka throne la ne kata ka ket ka long ready lupa na ka benta jong fi ngini dua ifi ha ka ni ka por ngai try on ai bor fi try ni ka por nga ai ngo e me ba ka ni ka ktien ka ai ka jing ka ngi komba u David ulaya sha u yo ka ket kumba Elisha ula penret uyo ia kata ka jing pen sle o kumba ki senran ki jong try ki layai ne ki layo ia kata ka ket ka office ka jing try ka ba try ula e no haki ba try ba ngiru ngi ai ne ban shakri me try ngi tep bangin shong ha kata ka ket ablay ia ka bangin bisharu adi ki angel try ka ktien ka jame kanum kala na mar maong tangu tau ba job unyo ban shong ha kata ka ket ba try ai begini khon ki jame ka ka ski kinum paidien na kinum randien try beginum paino isya kataka jing ege jongki bakin rem hang tahan re try bakin yat bagata ka basno aki baro kanda light no sendan bagan da hap no brum baro ba try nga da nget men da slut no try bagini kun jeme ki yat da ka bor ge jame bagi taki basno aga jim ke jongki baro kanda slut no baro ba pinda job no sendan ba pin yo shong sendan haga ket ya ka bo try lo pen kre na kamanta jongfi nga dua nga kerkui fi ka ne ga singi yang scam ado ka bakut kam lei ke ne ke jin jar kam lei ke ne ke jing e ke jing le ke bawana ke jim ke jong pi na mar utrai ula bo lo pa ula tmu lo pa ban le da ka ba krautam ke jim ke jong fi nga dua nga ker khu fi ya shashi tom ko ma ka babel ka ong wat kmi sho itagi e ke ba piu i menta ma tagi e ke ba piu i menta ke jing e ke jin jar baro ka long tang shibet ke ni to kmi sha ka ta ka ba pim yo i na mar ka ta ka ba pim yo i ka long bom jukot ken par ka ta ka bom yo i ke de ka ta ken ka ket ya ka ba blay lo ban kre lam ta jong fi ya ka ba piempat la ban yu i menta henrei ka dan lupa i ka ba blay la pen kre menta jong fi na dua nga kar khui fi ka ne sngi ha kar tengu Jisu amen but amen ngai try nang kar khui fi ngen se kan du biang la shai ga sngi blay ga jing so lon kat fi ko blay shi bon amen amen